Ka jingshah thok ki briew kiba lui lui kiba shisur khamtam ha nongkyndong na ka por sha ka por ka la ju jia. Ki arngut ki samla kiba la kynnoh ba ki la shah thok pisa ha uwei u briew. Uwei na kitei ki samla uba la shah thok uba la tip kyrteng kum u Kyrshan Sun napoh Nongdom Kynshi u la shah thok kumba 29,000. Bad uwei pat na ki uba la tip kyrteng kum u Bistar Jana napoh Mawhati une u la shah thok kumba 69,000. Kine ki arngut ki samla ki la ïathuh lyngba kane ka phone call ba ki la shah thok ha u briew uba kam ïalade kum u nongpynïoh kam. Kumta ha ka jingshisur kiba pli ki la ngat ha ka shrip ka jong utei u briew uba don ïa ka kyrteng Paul Mingstar Jarin napoh Sakwang. La batai hangne katkum ka sur kaba mih na kitei ki nongmudui. Ki la ïathuh ba une u briew u la thok shibun bah ki briew ha kane hi ka rukom bad tad ynda u la ïoh ïa ka pisa u la kren kyllaiñ kyllaiñ, wat tang ban ïakren ruh ym ju kham ïoh por shuh. Wat ha ka por kaba ïoh ban kren ruh u sdang ban tim da ka sih ka sang bad ruh byrngem ujor ijahar pyrshah pynban ïa kitei ki nongshah thok. Katkum ka jingïathuh kine ki samla lyngba kane ka phone call ki la ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia naduh u snem 2022 ha ka por khang dam. Ki la shu ïasngap hi man man ïa kane. Wat haduh mynta ruh ki dang ïaleh hi ban kyrpad ïa u Paul Mingstar ba un wan shakhmat ha ka jingïakren katba kim pat shim da kino kino ki sienjam. Te u ong kumne. U ong ba ngan ai kam. U ong ba ngan ai kam ka, u ong to ai ki, u ong to ngan pynthep kam, to ngan pynthep kam aïu mo. To u ong ngan pynthep ka kam ka hangtai poh secretariat te ei ne u ong. Te u pan te pisa, te la hadien pat nga ruh hata ka jingdih pat nga ïoh ai te ïa ta pisa o 29,000. Te la hadien pat nangta. Te nga la dep ai ta ka pisa ruh. O nga da phone u kyllaiñ, nga phone u kyllaiñ, nga phone u kyllaiñ. Te da la hadien pat nangta pat nga ong keiñ nga. Te nga ïakynduh u ong, o, ne u ong lada phi sngew kumta, ani u kren da stin ka bym lah long ki. Nga ïakynduh hapoh Motphran ruh. Lada ong nga khot ruh, um la un thi re hi. U phet la ka phet beit. Te phi, te la kawei shuh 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 pat hi. Da la e pat ta u la tim sih tim sang. Ïa phi. Ha. U lada ong la phone hi ruh, u tim da ka sih da ka sang, u ong o lada phi kwah ban ïaleh te, phi ïaleh. Ta phi. Te da la hadien hi pat, da la hadien hi pat ngi la, te ngi phone biang armewei, ngi phone biang armewei pat um pick shuh, haduh mynta ruh um shim shuh, um ïoh shuh hi ruh ban phone. Te ngi la phone hi ruh ïa ka kmie ngi ong, ei to ngin leh kumno, bad ngin ih kumno, mo to ngi hap pyrshang mo ban ïakylli ïa ka kmie baroh mo. Te la hadien la ka kmie ka ong beit katba phi mon. La phi pynïap ruh katba phi mon, pyn-im ruh katba phi mon. Ïa ithuh ïa uta u briew. Ha, nga ithuh, lada ong kyrteng jong u Paul Mingstar, lada ong katu ka dar, ong katu ka dur kaba la ai. Hooid, hooid. Hooid, long itai ba thok pisa ïa phi sa shi ei. Lada ong sa shapoh, jan shita jan poh Umshit, jan Sakwang Umshit. Jan Siar shitu. Naduh mynno kata ka ba ka la jia? Ani naduh por ba lockdown ba ar. Haduh mynta. Haduh mynta. Te ngi la shong ap hi ruh ngim ïoh lad, ngim ïoh ei te ngi. Te hynrei la ka jingïarap lem ki ruh paidbah, ka jingïarap lem, ka jingïapynïathuh lem, te pat ka long noh kumta phi. Ngi shu ïakynduh lei kynduh noh. Te la nga kyrpad ïa te ngi ïa u Bah Paul Mingstar te la da u da don hangno hangno hi ruh u dei u ban wan ïakren, u dei ban wan ïakren markhmat. Te lada um wan ïakren, lada um wan pynphai ka pisa ka mut ngi ruh ngi hap. Lada ngi hap ai. Ïa ki. Hap ïa ma. Hooid kein Bah Ïalawmi, na un kong ïa ba pynei ta ki kam, pynthep kam, thep jam ni mynta hadien pat da la hadien tu pat ong ban lada um ïoh ruh un pyntam ïa ka pisa. Dei ïa ka pisa pat um return hi ruh, wat la mynta da i tang ïa u briew ruh um shah hi ruh tang ïakren ruh, nalor kata ruh u da ïa i ïa ngi ong phet beit. Nalor ka phone ruh, da phone ngi ruh um ju ïoh shuh. Ta ka u thok kein, dei lada ki ïohi kumne ki briew te. Thait em ïohi sa ki ngat sa ki wei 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 pat te. Lah ba aïu kan ban ïohi ki wei ruh ban kin husiar kan. Te phi ban ngat lut baroh baroh. Hangne. Phi kumba katno hajar sa phi? Nga 69. Baroh. 69,000. Hooid. Ba kham heh ma phi tu wei ba ni. Ni sa kiwei ruh ki don tu ba 29 ruh don tu ba khat katno ruh don te. Te kane ka jing sa. Hooid. Ha? Hooid, hooid, tok re. Sa. Tu kiwei ruh ki u leh ka ju kata hi kan, tu kiwei ruh. Nalor kata, wat la i kot sla ruh, ai sa ym ei da. Ong hana ka la biang hi beit nga la pynleh beit hi uta u pisa ruh ong hana. Hooid. Kane ka jingjia na ka por sha ka por ka la shu jia kumne namar ki don ki briew kiba kam ïa lade kum u nongpynïoh kam ïa kiwei. Kiba pli kiba shisur te ki ñiad beit. Te na ka por sha ka por ka la mih ha media ruh nga i. Ba long ngam tip pat mo ïa ka jingmut. Ha la ka jong ka jingmut. Kumba ma phi ruh phi ngat, ito iwei ruh i ngat. Hooid. Te ka jingïakren ito ka long beit ba phin mih sha khmat dei kumba phi kwah ban pynsngew ïa ki paidbah. Hooid, pynsngew lang ïa ki paidbah ban lait kum kane jingshukor jing ei kan. Iwei ba ki briew kin ym ngop kulmar ha kum kine ki jait jingjia ba na ka por sha ka por ki briew ki la ju ngop khamtam kiba pli lei lei kiba dang shisur dang khuid kita ka jingmut. Oh, ba mano hi bym treh ïa ka kam mo, ba tyrwa kam. Tang ba long kaba eh pat de lada ki paidbah kin sngewthuh shuwa beit ba ki briew kiba nyngkong nyngshap pan ïa ka pisa em, kiba ong ïa phi ba pynïoh kam, kato te ka kham sniew. Katkum ka jinglap ka jong ngi ruh, ki bun hi ki briew kiba ud sha ngi. Kumta ki briew kiba ïakren nyngkong ïa ka pisa, ka shuwa ba kin tyrwa kam ïano ïano, kato te ka kham ap jingma kin ïa ki. Khublei shibun ta.